khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka Congress ha ka shnong Mawryngkneng, ha kajuh ka por ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong ka seng uban ai reng ha kane ka election shiteng samoi ban wan. Ki nongïalam ka seng ba kynthup ïa ki nongmihkhmat, MLA bad MDC ha ka sngi Palei ka la leit ban ïashim bynta ha ka jingïalang ba la khot da ka Mawryngkneng Block Congress Committee. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah Highlander Kharmalki, kyrtong ka Congress na Mawryngkneng, u la ong ba wat la u long u nongwei hapoh ka seng, hynrei u sngewkmen pat namar ka seng ka la pdiang sngewbha ïa u. Haba kyrpad ïa ki rangbah nongïalam jong ka seng hapoh Mawryngkneng ban ïadon lang ha kane ka jingïaid lynti jong u, u Bah Kharmalki u la ong, nga kyrpad ïa ki nongkyrshan baroh ban kit khia ïa ka kam, khnang ba ngan ïaid kham stet shakhmat kumjuh ban poi sha ka thong jong ka jingjop. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah George B Lyngdoh, u Bah Charles Marngar, Kong Ampareen Lyngdoh, u Bah Hima Shangpliang bad kiwei kiwei. Na ka liang u MLA ka Umroi, u Bah George B Lyngdoh, ha ka jingkren jong u, u la kyrpad ïa ki nongshong shnong ka Mawryngkneng ba kum ki trai shnong ka bor ban jied ïa ki nongmihkhmat ka shong ha ki. Kumjuh ruh, haba kdew ha ka bor jong ka pisa kan jur bha ha ki election shiteng samoi, utei u MLA u la kyrpad ïa ki khun samla ba kim dei ban bieit ne kmen tohhoh ïa kaba ki ïoh ha ka por election. Te kumba long ka riti ka dustur ban pynïaid ïa kane ka kam, kumta ngi don kane ka by election mynta. Ïa ki issue baroh kiba ngi la dep ban ïakren da ki nongkren kiba stad ki jong ngi. Nga u dang sdang bad u kham duna bha ka rukom kren, ngam dei ei shuh ban kren. Hynrei nga kular pat ïa phi, ngin kren pat ïa ki issue lada phi jied ïa nga. Ïa ki issue kiba pat paw mynta bad kiba long nung bad kiba kham ma shibun ban ïa kiba la dep ïakren bad kiba paw mynta. Hynrei mynta nga dang dei tang u nongïaleh, ngam dei ban batai stad than ïa kita baroh. Te haba ïadei pat bad kaba nga mih na kawei ka seng sha kawei ka seng, te u paidbah uba stad te u kiew class kein. Te lada phi nang ban jied ïa ka college, ïa ka university na kawei sha kawei, te nga sa kut tang hajuh. Nga mih na kawei ka seng sha kawei namar ka kham bha. Ka seng Congress nga la ju itynnad naduh mynshuwa. Hynrei ngam kwah ban join ha ka por ba khlaiñ. Ïoh ki ong ki briew ba u thap ei ei re. Hynrei mynta ka don ha opposition. Ka dei ka por kaba biang bha. Bad U Blei U Trai Kynrad u la thaw ïa kane ka lynti ba ngan ïa nang pat ka. Kumba long mynta lei lei, ki don ki nongmihkhmat kumba phi la ïohsngew. Hangne ki don tang 30 50 ngut, phi la ïohsngew ïa ka sap bad ïa ka jingïohi jong ki. Dei na kata ka daw ba nga sngew ban ai ka burom sa shisien ba nga ïoh kum kane ka lad pat ban ïadon lang bad ki. Bad u ngeit skhem lyngba kane ka jingïadon lang jong nga bad ki, bad lyngba ka jingtrei shitom jong phi ba ngan jop ha kane ka election. Nga ngeit skhem kumba ong i Bah George, ha u snem 23 ngin ïoh ïa ka jingsynshar. Bad teng teng haba peit, wat mynta ruh kam dei jngai than. Namar phi i ba ki paia jong kane ka sorkar mynta ki la sdang ban synshar. Ai, kam long katba long, kiei kiei baroh khoit ki dei ki jingpynïaid ba la jrong. Nga ngeit skhem ka jingud ka jingngam jong ki paidbah nongshong shnong hangne ha ka ri jong ngi, ïa ka jingsynshar, ïa ka jingima, nga ngeit skhem ba la kano kano ha ki sngi ban wan, la ka long mynta ne ha 23, ngin poi beit ha ka bor. Khlem da dang don kano kano ka jingud ka jingnam, nga tang shu ong ba hato lada nga pan tiket na Congress kan long kumno. Ngam ju poi pyrkhat ba baroh baroh na phi kumba phi long mynta, kam don ba pynngeit ïa nga tang uwei ruh. don ka jingeh na ka liang ka Congress namar ba nga dei u nongwei ha ka seng. Hynrei nga sngew kynmaw pat ba nga wan ha kum kata ka party namar ba kumno kin shu pdiang ïa nga na shabar ba ngan wan hangne. Kata ka pynpaw ïa ka jinglong shynrang jong phi. Ba lada kim long kumta ruh, kam dei kaei kaei kaba bha, ka mut ngi don da ki leader kiba kyrpud. Kumba phi i mynta, baroh khoit ki rangbah jong kane ka Congress Block na Mawryngkneng ki don lang ki pynïaid shitrhem. Wat ïa kane ka meeting kaba long mynta ki la pynthut ïa nga tang khyndiat ruh. Katne ba nga long mynta ka dei ka jingpynïaid jong ki. Bad nga ngeit skhem ha man la ki sien ba ki pynbeit kan long kumne. Te kane ka dei ka lynti ba ngan mareh stet. Namar ba phi pynkit sting ïa nga ngan lah ban mareh stet. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki nongkyrshan jong nga baroh, kit khia ïa ka kam khnang ba ngan lah ban ïaid kham stet shakhmat khnang ban poi sha ka jingjop. Don kiba ai pyrta ha ka kti. Don pat i ba ïasep sngap garja. Dei ym dei? Imat kitu kim pat dei hi na ka party jong ngi, dang eh hi ban ong ha ka kti, mat dang election bad dep ngi pyrshah bha. Te ban ong ha ka kti ta ka mynsiem ka don hi tang ba ban na shyntur ba eh bha ban mih. Dei ym dei? Te nga ruh ba long kumta hi, kum phi hi. Ba la pyrshah Congress sha mynta. Naduh nang kha hi. Naduh dang pun i mei ba pyrshah Congress. I pa jong nga. Bun na phi kiba la ïakynduh, bun na phi kiba la ïatip. I Bah E K Mawlong. Oh, i Myntri Rangbah barim jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Te ba i ruh kumta hi. Haduh 72 ba i jop MDC, haduh ka sngi kaba i khlad noh na kane ka sa pyrthei, bym ju leh na ka party Congress. Dang la mih ma nga u khun ha ka by-election ha u 2009. I leh na ka party UDP. La i shong shit ma ta ka tit bom. Ka dang shem jop, wan kong Ampareen, ha tu ka por da lang bad ngi ha ka UDP. Ma la i pyrshang hi bad i tit bom ka ba la khlem mih ta ka sur. Te rem la rem la, pait snon ka bom. 2011 ngi rung Congress. Kata ka mynsiem ka neh shatei, ka shyntur ka dang shane. Ka beh ma. Hynrei ynda la trei pat ïa ka kam. Ynda la trei pat ïa ka kam. Khamtam mynta ba ka Umroi constituency ka ibit. Ba ngan wan kum u MLA jong ka. Ba ngin mih khmat hangtei hi dorbar. Haba ngi kyrtiang dien ban peit ïa kitei ki snem kiba la dep. Khamtam eh ha u 2018 nga don pisa tang 20,000 ban pynïakhun pyrshah ïa uto. Ka tip ïa mano? Ïa squad. 20,000 pyrshah ïa u 20 klur. Nga trai, nga kyrtiang dien mynta nga sngewbha dei u briew ba bieit tam ha pyrthei. Leit ïakhun kat katei ka Umsaw. Ka ban tyllep, kaba ngi la ïohi lypa ba shisien hi ba kan wan ka by-election, ka pisa ka la wan nadien. Ka Umroi jong ngi kam dei ka constituency kaba bieit pisa. Hynrei ynda la wan ka by-election 2009, shimiet shimiet ka jingïatynruh pisa kaba i shyrkhei. Shyrkhei. Bym ïadei kur ruh ïadei kur kynsan. Hai ke? Kin wan na thaiñ West, oh, phi dei kur ïa u. Oh, ngi kajuh ka kur. Kin wan na Jaintia, oh, ma ngi, phi thuh ita, oh, kajuh ka balang. Kin wan ka kren ktien kiba thiang. Ki paralok kiba ju kyrshan ïa nga shirta ki phet noh namar ba wan ka kur kynsan, ka kur election ki. Nga la dep election da liwat kita pat, khlem lap shuh. Nga la jop lei, ju issue ïa ki. Dei ne? Ta ka daw kum u in charge, mo kum ba ban shah ngi peit ïa ki rynïeng shnong. Nga te ka vote hangne ngam don. Ban ong ban thep i Bah, i Bah Hep ban thep ka vote la jong ruh ma. Ngi shu wan pynheh nia. Ne ngi wan pynbang. Hynrei phi kum ki trai shnong, kum ki trai ri trai muluk, kiba bat ïa ka hok ban kyntiew lane ban pynhap ïa kane ka dong ka thaiñ. Ka bor ka shong ha phi. Don kiba ong ba kane ka meeting shiphang kan long, shiphang kan ym long. Don ki ong ba la trei to Covid biang shisien, ym long shuh ban pynlong meeting ba heh. Katba dang plie CHC tu sngi pat Covid khlem don. Dei ne? La lyngngoh sa ma ngi bro. Ba hep ïa ong, oi, Bah Banshan ïa ong, sa ym lah shuh ban khot ba meeting ba heh. Ba la wan biang ki Covid protocol. Tu sngi pat khlem don Covid. Ha kita ki gate pat ju don Covid. Sa kti ne por ba ai pisa. Ne kumno ne? Ïoh kita ba kit maw kit shyiap ïoh ki hap sa kti shuwa ban ai tu pisa ha gate ruh tip shuh. Hangto ym don Covid. Stroke du ïong, phi paralok na Mawryngkneng ngi paralok na Umroi phi tip ma? Oh, kita la ïa ïong tu ngam phi, batak terpal. Kabe. Haba phi peit ïa kitu ki lama kiba phi deng lane phi peit ïa kitu kiba phi deng ha kti mo. Kine ki lai tylli ki rong. Kane kaba thaw jingum, kane kaba jyrngam, kane kaba lieh. Ha ka lama BJP ka don ne em ne ba lieh? Ka don, don, don. Don, don. Kaei ka jingmut jong kaba lieh? Ka hok bad ka jingsuk. Kynmaw ïa kata. Kito ba dang shu wan join sha party Congress, kynmaw. Kaba lieh ka mut aïu? Ka hok bad ka jingsuk. Bad shisien hi ba ka hok bad ka jingsuk kam don shuh ha ka ri bad ka jaitbynriew. To ïa kamai. To ïa kajih. Pulom lut kiei kiei baroh. Dei ne em dei? Namar ïa ka spah bymhok nga la wan theh ha u paidbah ha kaba kut, kynmaw ïa kaei kaba nga kren mynne. Ha kaba election ka pisa kan bun. Ka bai sha lei te kan ym phuh pila ruh. Ngam hap thied, map lut shuh. Ai 10,000 shim dih sha, phi lah dih 10,000 bai sha. Khun samla ki jong ngi kiba don hangne. Kynmaw. Kaei ba phi kwah ïoh lut election. Hynrei ynda la dep pat, ynda phi i ba kane ka kam ba ngi trei, ïoh phi ong ba ngi kwah kali pulit sharum shaneng, em? Don em kiba kwah? Mar Synjop la buh kali pulit shakhmat, buh wei kali pulit shadien. Dei ne em dei? Phi Blei lypa. Ki gate kiba shim mynta 300 tang shu dep by-election ban khyllie kito sa peit kan sa kiew 500, 600. Kin shim na phi. Kin shim na phi. Wat mut ba ka pisa ïoh kan shu wan kumto. Mynta na pdeng jong phi ne baroh kiba don. Nga ong ïa phi ai 10,000 ïa i Bah Hep Highlander. Tang shu ong ta o party Congress ka pan pisa. Dei ne em dei? Namar balei? Ka dei ba ngi kamai hok. Ngi kamai na ka sumsep. Ban shu theh kai ngim don. Ngi hap pyrkhat ïa ki khun. Ngi hap pyrkhat ïa ka lawei. Ngi pyrkhat ïa ka jingdonkam ïa ka ïing ka sem. Hynrei mynta pat phin ong ta ka bill light ne, phin ong ka bill gas ne, phin ong ka bill umphniang ne, phin ong kaei. Ma phin mih nangne, kaei ka kamram jong phi kum ki nongkitkam? Kaei ka kamram jong phi kum ki bahaïing hasem, ki paralok parajor, ki nongai mynsiem ki jong i Bah Hep? Kaei ka kam nangne? Lum shuwa shi ïing shi sem. Ïatylli shi ïing. Ïoh lashai u khun shawei party, u kpa shawei party, nga shawei party. Nang jingmut. Dei ne em dei? Hangne ngin ong ha ka kti, ynda leit ha ïing pat la mih sa da kawei ka sur, da katu kawei symbol, kumno? Ïa lum shuwa shi ïing. Lum. Namar kynmaw da ka hok bad ka jingsuk hi kamra, ka synshar khadar kan sa pynjot ïa u paidbah. Sdang na la ïing, phone ïa ki bahaïing hasem, ïaid sharum, ïaid shaneng, sdang ban ud beit ha mynsiem, ha ka kti, ha ka kti, kat sha pynleit, ha ka kti beit. Namar hangne ym dei ba ngi khmih lynti ong tang ban jop na Mawryngkneng ha kane ka by-election, ngi khmih lynti ba phin peh daw ïa ka seng Congress na ka bynta u 23. Ktre, ktre. Pyneh daw. Ka ri ka jaitbynriew jong ngi kam dei shuh ban jam daw kumne ba ngin shu shah tuh bad miet bad step, shah khlong bad maw bad shyiap. Hynrei ha kaba kut u paidbah u ïohi ïa kaei ka hok kaba ngi dei ban ïeng, bad hangta kan dei ka jingjop na ka Mawryngkneng lyngba i Bah Hep Highlander kaba phi hap ban ai. Ka jingtrei shitom jong phi, ka jingwanai mynsiem ka jong ngi, ka jingpyni jong ngi ïa ka lynti ai ba kata kan ïai long ka mat kaba phin pynïeng na ka bynta kane ka election. Bad haduh ka sngi thep vote kaba yn sa pynbna hadien, ai ba kine ki mat bad ki nongrim jong phi kin ïeng skhem. Ïeng skhem. Namar ki kur ki jait kin sa wan, bahaïing hasem kin sa wan, ki nongpynshoi mynmiet mynmiet ban tied jingkhang kin sa wan. U Covid ruh u lah ban wan. Kynsan kynsan khlei i hi, Covid hano hano ka por u poi. Te u Covid ruh u ïoh poi. Te husiar. Ïa deng ha ki mask. Khamtam ha kane ka por ïoh sma ki briew ïa kaei kaei kaba ngim kwah ban sma. Ïoh ktah ïa kaei kaei kaba ym dei ban ktah. Ha Umroi nga ong kumno? Ha ki jingtip lem Khasi jong ngi, ïa kano kano kaba ngi ïoh ha madan, mo, ngi leit sha ïew sha hat, ngi ïoh ei ha madan, ngi i pisa san tyngka. Uri, jong ngi te kum shim. Sha ban shim ngi leh kumno? Ngi leh kumno? Kano sien? Da don mo na ei kyrdan sa lai sien. Ïoh jam daw. Ha Umroi nga ong kumta. Eh daw kynsan Umroi. Kyrdan. Namar kato ka pisa ïoh ei ka wan na tu ki gate. Kato ka pisa ïoh ei ki ïaid na te ki trok duyong. Kato ka pisa ïoh ei dei jong nongrep 9 klur jong ka ong ba sha pleng ne. Ta ka daw, ïoh jam daw ka ïing ka sem, ïoh jam daw ka ri ka raid, ïoh jam daw ka jylla bad ka lawei jong ki khun. Ïoh poi ei ei, deng bha ki mask, sait bha ki kti, kyrdem shuwa, sa ïa peit pat. Tang kata. Ka Congress ka donkam ki nongïalam kiban nud, kiban nang, kiban tip, bad kiban ïakhana. Lada phi ai ïa ngi ïa i Bah Hep Highlander, phin pynkhlaiñ ïa ngi ba ngin ïatur ha kane ka madan thma kaba phi ïohi kumba ka long mynta. Ka imlang ka sahlang ka hiar. Ka jingrem ka marbam ka mardih. Kata ka gas ba ong ban ai ei uta u Modi. Ki thied 1000 tyngka. Ba ai ei. Ki ai ei ban pynduh ja ïa ka debei ka jong nga. Haba phi ai ei, ai ba kan bei ïa ka longïing ka longsem ka jong nga ka kmie. Lada 1000 ngan leit ban thied tang ïa kawei ka cylinder gas. Ngan pynbam, ngan thied khaw, ngan thied jhur, ngan thied doh dei. Ki ong ba phi ïeit ïa u baduk. Ka jingthok ka jingthiem. Ki ong kane ka dei ka sorkar kaba biang lut. Lada phi biang lut, balei kein ba kata ka diesel bad ka petrol ka kiew haduh ba ma phi ma nga u duk u suk ban hiar sha sor ban shim dawai hap da pyrkhat 1000 sien. Phi ong kata. Kine kita ki thma kiba ngi donkam ïa phi ki nong Mawryngkneng ban jied ïa une u engineer. Ba un ai bor lem ïa ngi. Ba ngin ïa ïeng, ba ngin ïa sar, ba ngin ïa kren ïa kine ki issues kiba bun bah. Phi ki nong Mawryngkneng, ki nong Sohryngkham, shatai shiliang Umruh, phi don ka highway. Ka highway kaba heh bha. Kaba ïohi shai kdar la miet ne sngi. Kiei kiba ïaid, kiba ïeng, kiba ïa kamai kajih, khaïi pateng ha kito ki surok. Ki ong la khang ïa u dewïong. Ma phi ki nong Mawryngkneng Sohryngkham, phi dang lah ban ñiew ïa ki trok kiba ïaid u dewïong na kine ki jaka ki thaiñ ki jong phi, ki surok ki lynti ki syngkien. Phi dang lah ban ñiew ha kine ki bnai kiba la dep. Ki ong ba ka sorkar ka don ha ka jingpyrkhing pisa na ka daw u Covid. Haei uta u Covid? Ïa ki trok kiba rah tuh, ïa ka mar poh khyndew kaba dei ka hok jong phi jong nga ban ïoh bhah lang, ban im suk im saiñ, ban kiew shaphrang ka ri bad ka jaitbynriew. Phi ong khlem rah, khlem tuh. Ma phi, phi ba dei ban pynshai ïa ngi ki nongsan. Namar lyngba ka ïing ka sem ka jong ngi ka ïaid ka trok. Tang ha kine ki khyndiat taïew ba ka la sniew noh ka surok hangthie hapoh highway. Rai ma phi, phi dang nud ban ong ba ngi dei ki angel, ba ngi khlem tuh. La wanram sa ïa kita ki gate kiba khrong pisa. Mano ba pynïaid ïa kita ki gate? Phi mut ban ong ïa nga ba ma phi ki nong Mawryngkneng kiba long kmie kum ma nga, kiba don khun don kti kum ma nga, kiba hok pynheh pynsan ïa ki khun ki kti ha ki ïing ki sem, phin hun ba lada phi don kawei ka Maximo pickup kaba rit tang khyndiat, hap leit siew khajna ha kita ki gate ba kin ïaleh election kita? Lada kane ka thma pyrshah ïa ka pisa, hap ban thom ban jop. Kane ka dei ka test ïa phi ki nong Mawryngkneng. Balei Bah Charles i ong tang sha shnong jong i ka pisa kam treikam ha ka election? Wan sha shnong jong nga. Lei kylli man ka thliew ïing, ka siew kato kato ban jop. Lei kylli. Nga ong ïa phi ki nong Mawryngkneng Sohryngkham, wat shah ïa ka pisa ba kan shim ïa ka bynta jong U Blei. Da ka pisa thok phin thied ïa ki vote, dang shong nongrit, dang dong jingïakhana. Nga ong ïa phi kumne. Lada hadien kane ka election shiteng samoi ngi ïoh ïa ka jingtip ba ka Congress ka la duh ïa ka Mawryngkneng, phin hap bah khlieh ïa ki pateng shadien. Bah khlieh ma phi kiba tip pylleng pylleng, hynrei kiba sngew dei beit ba ïa ka vote ai da ka tyngka. Bun sien nga la ju shong bad i Bah David. Bun sien nga la ïakhana bad i Bah David. Bad i Bah David i ju ong tang katne, ïa ka pisa ka donkam. Mano bym donkam ïa ka pisa? Baroh ngi donkam ïa ka pisa. Hynrei lada ka jop madam ïa kane ka election, kan dei shisha ka jingburom, ka jingïeit bad ka jingai khublei jong kito ki nongïing kiba nga la pyrshang katba nga lah ba ngan don lem na ka bynta ka jong ki. Tang u phlang ha ka jingtep jong i Bah David um pat mih. Phin klet noh ïa i. Kylli ïa lade. Kylli ïa lade ïa kata ka jingkylli. Phi tharai i MDC ma nga Ngim don da kawei pat ka kam ba ngin leh mynta ka sngi. Hynrei em, ngi kloi ba ngin ïeh ïa ki kam ki jam, ïa ki jingkhot kiba pher kiba pher na ki nongshong shnong la jong. Namar ba ngi sngew kane ka dei ka kam im kam ïap. Nga kmen, nga suk ka mynsiem ban ïohi katne ki longkmie kiba mih na la ki jong ki ïing ban wan ban ap ïa ka jingsdang jong kane ka jingïalang. Kawei ka longkmie ngan ong ïa phi. Shisien ba phi la wan shong da lade ha kito ki shuki ban don bynta lang ha kane ka jingïalang, 1000 nguh ïa kata ka jingrai ka jong phi. Hynrei ka dei ti jong phi kam pat kut. Kam pat kut. Phin leit sha la ki jong ki shnong ki thaw nangne. Phin kren, phin por, phin khana lem ïa kata ka jingdonkam ba ka Mawryngkneng kan tylli bad kan ai ïa i Bah Highlander ïa ka jingjop kaba don burom kumba phi la leh na ka bynta i Bah David. Ka sorkar aïu kum kane kaba ïa u bym don inverter, ym don light. Hap thang biang da ka sharak. Ki ong ki la ïalam ïa phi ïa nga shaphrang shakhmat. Ka load shedding kaba shisien la ong em ka la kut ka load shedding. Ka wan biang sa shisien. Ha kaba arsien ki ong em ka la kut kane ka load shedding. Ka wan ha kaba lai sien. Kaei kaba jia katne katne? Balei ka leit long haduh katne? Ngi la tip kaei ka seng Congress naduh ba ngi ïoh laitluid ïa ka Meghalaya mano ba ïarap ba ai ïa ngi. Ngi ïoh ïa ki lai tylli ki District Council mano ba ai ïa ngi. Bad bun kiei kiei ngi ïoh ïa kane ka jinglaitluid ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga kwah ban kham kren ïa i Bah David Nongrum iba la khlad noh. Kum u kpa u jong phi uba la shakri ïa phi. Nga tip ba u la ai ka jingshakri kaba bha tam ïa phi. Hynrei khyndiat nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ngi hangne ba ngi im ha ki sngi kiba ka jingsngewnguh ka kham hiar khyndiat. Ïathuh ïa phi ha ka shnong jong nga, Shatei Shah Bhoi, Hajan Umsning, shnong Nongkri. Ngi bun ding sohmanir bha. Bad u sohmanir u dei uba bang uba thiang bha. Hangne ha Ïewduh tang shu ong sohmanir Nongjri ki ïakynrup namar u thiang bad u rit shyieng. Uwei u rangbah u ong kumne. Lada 10 snem U Blei u la kyrkhu ïa ka shnong ka jong ngi. Ngi ïoh ban leit die sohmanir sha ïew man la ka sngi ïew. Man la ka snem. Ha ki 10 tylli ki snem. Ngi klet ban ainguh ïa U Blei. Hynrei lada shi snem u wan u phria, ka wan ka eriong, ngim ïoh ban die sohmanir, ngi kynmaw sah ïa ka. Kata ka dei ka jinglong kaba don ngi. Ka don kawei ka jingïathuhkhana shaphang u kpa bad ka khun. Namar u la ri kata ka khun naduh dang rit. Bym don kmie shuh, u la pynheh pynsan, ka dei ka khun kaba stad, ka dei ka khun kaba ju smat ban kylli jingkylli na u kpa. Bad u kpa ruh ba jubab hi. Ynda ka khun ka la samla la sdang ïeh bha, u kpa ha ka jinglong tymmen, ka jingïaid ki por ha kawei ka sngi. U kpa u ong ïa ka khun, khun ïa ngin ïa leit kai noh ha kawei ka jaka ban shong pyngngad. Kumta baroh arngut ki la ïa leit bad ki la ïa shong pyngngad ha kawei ka jaka. Katba dang shong hangta, ïohsngew ïa ki sim kiba bah halor dieng. Bad uta u kpa ha ka jinglong tymmen u kylli ïa ka khun. O khun, kiei kita kiba bah? Bad ka khun ka la jubab ka ong, papa, kata ka dei ka tngap. Sa shisien u kylli biang. U ong, khun, kaei kata kaba bah? Ka khun ka ong, papa, kata ka dei ka tngap. Sa shisien u kylli biang bad ka khun ka jubab ka ong, papa, kata ka dei ka tngap. Bad u kpa ka jinglong tymmen u kylli biang ha ka sien kaba saw. U ong khun kaei kata kaba pah. Bad hangta ki saw ki shkor jong ka khun. Ha ka ktien Bhoi jong ngi te haba dom ngi ong khei saw. Kumba ka la dom. Ong papa. Lai sien phi la kylli nga la jubab. Ba balei phi kylli ïa nga haduh saw sien. Ngam treh shuh ban jubab. Bad dei hangta u kpa u ong khun ba ïeit. Ha ka por ba phi dang rit, kane kajuh ka jaka nga ju wan ïalam kai ïa phi. Da ki spah sien phi kylli ïa nga, ngam ju thait ban jubab ïa phi. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne, ko ki paidbah ba ïeit, ka jingsngew, ka seng Congress ka la leh bha ïa ngi. Katto ngi im suk, ngi im saiñ, ym don jingeh ei ei. La ka long ha ka mane plie, la ka long ha ka ktien ka thylliej, ha ka riam ka beit, ha ka bam ka dih, ha ka ïaid ka ïeng. Ngi shong suk, ngi im suk. Kaei kaba ngi dei ban leh? Kaba donkam ïa ngi ba ngin ai tang ka jubab kaba dei. I Bah David ha ka jingïaid lynti ka jingshakri ka jong i, ïa pyrshang ban shakri ka Mawryngkneng constituency. Kaei kaba donkam ïa ngi ka long ban phai tang ka jingsngewnguh na ka bynta jong i. Ym don shuh hangne. Hynrei pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Nga kyrpad ïa phi, kata ka dei ka jingai jingmut jong nga. Ki symboh kiba nga kwah ban pashat hapdeng jong ngi, pynpaw lem ka jingsngewnguh. I Bah David lada ym don shuh, ngi don hangne. I ba wan ha ka jaka jong i ban ïa bteng, ban ïa shakri ïa phi. Kata ka jingsngewnguh kaba phi ai, ngin ïoh ban sei ïa une u rangbah ban bteng ïa ka jingshakri. Te khatduh eh shuwa ba ngan shong, nga don kane ka jingkyrpad ïa phi ki para nongtrei ha ki unit baroh. Ngi tip ba na ka liang jong ka seng Congress baroh shi katta ngi don la ka jong ka party, ki unit ki jong ngi. Bad mynta haba i wan i Bah Highlander ban ïatreilang noh bad ngi da ka jingïeit, da ka jingïasngewthuh jingmut, da kaba ngi la ïatip lang, ïapynbeit lang naduh ka party high level haduh hapoh ha trai. Ngi kiba long ki nongkyrshan jong i Bah David naduh mynshuwa, ngi dei ban long kiba kylluid mynsiem. Ngi dei ban don kane ka jingkylluid mynsiem. Pdiang ïa ki da ka jingïeit. Ki nongkyrshan jong i ruh ka long kumjuh hi. Ki nongkyrshan kiba mynshuwa jong i Bah Highlander ngin klet noh ïa kita namar mynta ngi la long kawei.